khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Arngut ki briew ki la mynsaw namar ka jingtwa kaba la jia mynta ka sngi ka 28 tarik u Jymmang 2024, ha Mawlai Mawkynroh, harud jong ka surok Mawlai Bypass. Kane ka jingtwa ka jia ruh marjan bad kawei ka ïing kaba la tei bun mala ha ka jaka kaba long sharing. La sakhi ba katto katne tylli ki ïing kiba don shathem ki la shah ktah namar kane ka jingtwa. Ïa ka bynta jong ka surok Mawlai Bypass kaba la don jingma namar kane ka jingtwa, la buh dak noh kum ka jingmaham ïa ki kali, khnang ba kan ym buh jingma ïa ki kali kiba ïaid lyngba kane ka surok. Ka jingtwa ha kane ka jaka ka la jia hadien ka jingbteng ban hap u slap uba jur, hadien ka jinglynshop ka eriong Remal ha Bangladesh, kaba la pynlong ban jur slap ha kiba bun ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi, kynthup ha Meghalaya. Ka jinghap slap ka la bteng naduh ka step 27 tarik, bad ka dang bteng haduh mynta ka sngi ka 28 tarik. Katkum ka jingïathuh u Superintendent of Police ka East Khasi Hills, ïa kiba mynsaw ha kane ka jingjia la pynkit noh sha ka jaka sumar ha North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science. Chang ni step ka shi. Soi stiang sandana kunto hai. Ka ni step ba pura. Ya ki nai mur step ong ba. Klem ni ka ïing. Te katno ngut kita kiba thiah hangto kawei ka sem? Ïa don saw ngut. Tang ba shah ban shapoh pat dei tang marwei kum. Te shah ngut te long la, lai ngut ki. Lai ngut ki la ïa lait, lait ban mih. Te ba shah kut tang marwei te ïarap tu ba marwei kum. Ba mynsaw, u la mynsaw jur uto ba shah ban marwei shapoh. Mynsaw te wei ba sir ba mong na jrong ong. Te long lah re ban tip ïa kaba shapoh te mo ba shu shah ban te. Te la, te la pang hapoh ro. Te mynne tang shu dep ti la pynkit na hei. Kit na hei hospital. Te tang kata hei. Tang shu ïarap hei. Mo, ïoh ring video, ïoh rem nem step. Senduk hei la kyrkieh ban ïarap ïa tu. Na ne sakut. Ïarap ïa tu te la. Ti ïa tu la di thah ni sa step tu ni. Tang kata hei. Ki para shnong nangne. Ba dang ba wan kynduh ïa ki na ka shnong. Kam pat dang ba wan. Phi ïa biang.